Hari kapor ngap diang sobharu ya pi ginong pet. Ban ngangai utrai udan. Ya kaban kerku ya pi. Hagani ka sngi lamba ka ktin ke jong u. Ka kwa ban kran hagani ka sngi ka dei ka shapang ka beneng bat ka dujok. Bat ngangai kini ka dei ka benta ka ba ngila juyo sngo barabor kum ki kristan. Pi gi bapet ngangai pila juyo sngo bha shapang ka beneng bat ka dujok ken. Hari bun sin ngim jushim ya kani ka benta ban kran shapang ka dujok. Namar boleh ka penting ka pensmit ka pensir ya ka mensim ken. Hari kani pat ka dei ka jing shisha. Hapo ka Bible shispa nrupo arsin la kran shapang ka dujok ken. Shispa nrupo arsin. But sanspa prapo arsin la kran shapang ka beneng ka bemut kani ka dei ka jeka ka bashisha. Hari babun nangingi don ya ka jingkali. Menula tau ya ka dujok. Nama rabang ipuli na paka Bible, at kitab Genesis kanong kabanungkong, kidikot kabanungkong. Hang ni kadakran syai kong haba manungkong ublay ulatau, ya ki beneng bat ya ka kendo. Klem syam la to hang ni, bahaga manungkong ublay ulatau ya ki beneng, bat ya ka kendo, bat ya ka dujok. Klem syam la to hang ni siya pang ka dujok. Taday na margata babon nangi, ngimsim kia ya ka ni ka benta, manong ba ka dujok ka don. Bat ngi don ru ya ka jingtip, ka bamde shapang ka dujok. Day na makata babun kibriu kiyong ngata nga kloy ya ka banlet shapok dujok. But kamtam haba piyo iya ki tamasa pertai wanam ong bakalong dujok. Namar balay ka Bible kam keren shapang ka dujok bakalong kumta. Lada kalong kumta nganong piyo buriu badan habaneng nganong kam ikemen man hapok dujok ban habaneng. Taday na margata ka dujok kam long kumta. Balay hang ni pa ka Bible kam thok menula tau ya ka dujok. Ka daw ka day namar ka dujok Klam tau nakabenta jongi gibreu. Balada kamday nakabenta jongi, balay on to nakabenta jongi. Balay on batay yangi hang ta. Day na mataw ka Bible ka batay, bo blay lo tau ka beneng bat ya ka kendo. Balay yu namar kwa ban batay yangi shapang ka dujok ken. Day ka ta finda puli ha ka testament barim pilap duna bha ka kren shapang ka dujok lat nyo ka ba ang ka kendo ba kilet. Jangan ni ka do sha pot dujok bet. Kaktin ke jong blay ka keren ya kata. Handre ka thok duna bha namar blay kwa ba ubriu unpoi shadujok. Kata kamdan haga jingmut ke jong u. Namar ka dujok u Jisu ukuran kumne ban batay sa pang ka dujok la tao na ka banta jong no ngine pet na ka gospel jong Matthias. Kalnong ka ba arpusan de khot ba saupuway. Anda kamta unong hagitaru sa kadiang tukhilin no na nga phi ki balatim sa kading ka bamjukot ya ka balabo lupayo saitan badya ki angel jong u. Fisuto hang ne ya ka ding ka bamju, you bamju kut ne bamju lip. Berkata ka jaka labut na kamta jong no, saitan bad ki angel ke jong o. Hanrei namar bo briu uyat ha ka lenti jong saitan, u haban don lang ro, hey bo saitan udon. Badon ba kli yang aga ni, pastor hey man tau saitan udon, sang syar pot dujok, ban nga jubab ngong em. Nama ka Bible kong don ha dujok. Bat kan mau ka dujok kam day ka jaka ba pensajado saitan. Namar ha ka bakut hi wat saitan rundon ha kata jaka. Day nama kata wat kiti kiksut tu nong gadara kitu kiksut ki ong wat nampa ingi sa dujok. Kia tieng kiksut ban lek sa dujok. Hari ngalungo ba kibriu ki ong ngate ngan lek bi sa dujok. Oh dah yap ngan lek sa dujok. Ngau fi wal da kiksut ki tieng. Te perkhat no fi kata ka jaka kalong ka bakumno. Day nama kata u Jisu ka tin ka jong blai ka ong nyau posin. Haga jingkai jong ula hikai shapang ka dujok baka dujok kalong ka jaka ka bakumno. Lala pipet na ka gospel jong Matthias ubatay ya kata ka jaka kong baka ta ka jaka ka balunyar bat ka deiru ka jaka ka badat binyat. Bat kata ka jaka bu Jisu ukuran tang gata ukuran shishu ka gospel Marcus kandai sapun riu ka ong ba ka deiru ka jaka hey baki ksan yap bat ka ding kam julep lada uksan yap nga bamut udang he badang he bat badang he mut rit ra ide i kiksan ngi nu job kan iksan yang ne perthai ki baret kan mau ka ong ba kiksan kim ju hang ne kim ju yap ka bamut kidang he tang kata ha kitab jing pen paul nong ka ba khat sao de khot ka ba khat we ka ong kim yo shong thach ka dei ru ka jaka ba dan ka jing shong thach da kata ka jing jar ha ka jing em ka jong ki ka bamut kata ka jing kordet ha kata ka ba kikisham iwe piwe nangi ba pet ha ne ka por pi wan sang ne ka perthai nga nong yi pi
cầm đây bà phi rai đà là đê bà phi wan ngay ngay phi khám xem là rai đà là đê ông bằng anh wan sang cái này cái thầy là đâu brio yo ya cái ban rai đà là đê ban wan sang này cái thầy ngay ông phi quay ru brio unum qua ban kha du kpa bat cái kemi cái baduk là đang yo ya cái bằng nhìn chết ngay ông phi bằng nhìn wan sang này cái thầy nghe là chết cái bà hát tam hắn này nghĩ khám la ban chết đà là đê cầm đây cái rai cái trong y bằng nhìn wan họ nghĩ wan lang ba ka jing tip ka jong blay bat kum joro lang ba ba ipa bat imei ki rai ba ngi ngin wan sang ne ka parthai han rei ka ne ka wei pat na ka ne ka parthai she ba phi phin leit pat ka ne ka rai ka jong phi ha ka ne ka jaka ka ba phi phin don pat hadin nang ne ka ta ka jaka phinum la ban kno blai nga don hang ne phinum la ban ong blai kum ni ka long yanga namar ka shong ka rai ka jong phi ka e ka ba phi le ha ka ne ka slak ando ang ini apa stiu Petrus kenong kabar kedekot kabakat way ko habe ie ngakarpat ipi kum kinongwan hab bat ki pilgrim man kindia no na kita ki jingkwa barai bekan jado ki bayelet ma ya ka mensem kaktin ka jong trai ka ang kabatai ka ni ka kintin pilgrim ka jingmot pilgrim ka bamot ka dei ba phishuwan tang ba phiya langba kamot ba phi phinsa do hangne dei namakata upol upenun kam ya nega kentien ban ong haka stich ki nong Philippi u ong kumne haka nong gaba lai de khot gaba arpo namar kata ka jinglong trais nong jingi ka long ka breng nang taru ngi ai ap khmi lenti yaw nong penem Jesus Christ ubau trai upol u ong ka jinglong trais nong jungi gede he ha beneng u khlam ong bangi long trais nong ane khando kan mau P.Mawlong try yang ane ka khando la ba phi don ka jaka ka ba he bha la ba phi shna ka yeng paki dulan ka ba byang bha han rei kamot ba phi phin sa do pat hang ane ka khando namar phi wan banya pilgrim hang ane ka perthai phi wan tang banya langba yang ane ka perthai bat phi wan rut da ka jing thmu ka jong blai ha ka ne ka perthai ban pendap ya ka mon ka jong ngala banong ye phi way po way de na ma ta ka tin ka jong try ka panon ka mangi de ki ambassador ne ki nong mi pli ka jong ukres ha ka ne ka perthai ne nong mi pli jong blai ha ka ne ka perthai ngi shu wan ban mi pli ya blai ha ka ne ka perthai bangin sanshar yang ne ka perthai bat hadin ka tukat ne bangin leit no de na ma ka ta sti shinong kolosai namar kata dala pinmi lem ye phi bat ukris to wat ke ru ki ba haneng ha ka ba ukris udan ubashong shakti kaman ublai to pinmut brai kita ki ke ru ki ba haneng om ye kita ki ke ru ki ba hakndau upol ha de khot ka ba ar wang to pinmut brai ya ki ba haneng ka bamut jong ka beneng ngi jumut brai ne am ya ka beneng ne ngi brai be tang ya ke jong ne ka khndau bar ngi kamla de be de kristan hanre upol wang wat ya ke ka ba haneng wat ke ka ba haneng nama ka ne ke jaka ka ba ngingin shong do ka bible ka prenshai ngano fi bad de hot ha ka tin hebrew fi bun ki kentin kum ka tartarus shiol bat ha ka tin greek bong hadas ya ka dujok kini gide ki kentin ngano ye fi bala kren ya ka ta ka jingmut hi jong kini gide be ka dujok ngano ye fi menengila puli heba uksan ju yap ka ding kam ju lip ka de ka jaka ka ba pen kordet ngano ye fi ka de ka jaka ka ba pen sajakan kata ka de ka jaka but ublay uang ka de ka jaka nga klan pau na ka benta jong pi kibrio kani ka de be nam taw saitan bar ki angal ki jong o ki ba la hap no na ka burom jonga ki ba klem chem la rikendong ya ka ei ka bangang la tau ya ki but maki kim don ya ka ba ki la ban rai but bun sin ngi don ye ka jingkli lada ubriu don ha dujok lane don ha beneng udang la na em ban sngu udang don na em ka jing sngu ha ka jing em ka jong udang sngu ne sngu na ngi bon sin ki briu ki prakhat lada ki yap no na ne ka perthai ka jing sngu ka jong ki kot no bo bon ki briu ha ba wan ka jing ka jing jar ka jing si ki pendekut ya la ka jong ka jing em ki pendekut ya la de ki prakhat lada nga pendekut no ne nga pendekut no ya ka ne ka jing em nang ne ka ndo ngen kot lada ka kot no kom da jin dala bha Henry ubriu la tau ha ka jing la srim ka jong ublay ulong alpha bado omega ubastang bado bekut ubriu ru ulong kumta nganong yepi jukut kumba ublay jukut Henry kata ka bom jukut pat ka don ha ubriu la kata ka bom jukut undon ha beneng la ne undon ha dujok kata ka rai ka ba u ha banshim
Bat kata ke rai ba haban shem ke day ha ke de slakando. Nganong ye pi ba bon ki badon ha dujok ki dwai kalabamot. Ki dwai ya ka ban kalabamot. Kata ngala ban kren na jing slur maru jisu hi kai ya kata. Udah batai sapang ngani ngine pe ha ke por na gospel Lukas kanong ga ba kan rio. Bat hang ning in shem sapang arngot ki brio. Wei de beruspa bat Lazarus. Kam shem la tho shwa kerteng Lazarus bat uruspa. Ngonga balai kam man shongom ta. Hare la tho shwa ke kerteng badong uruspa bat Lazarus. Bat ngalengo ba uni uruspa dan kerteng. Hare Lazarus dan kerteng. Kaba penlengo yang namar balai. Habang fin pulih ha ke dekot ke bakat kendai arpo pinde yo I ba uni Lazarus udai ubreu badap daga to jawa ka mat ke jongu. Udai u baduk nganong ya pi. U bekerdu ha ke jingem ke jongu. Kumno antip ya u daga kerteng. Hare uni u beruspa tip ya ke kerteng ke ke jingmut hang ni ke tin ke jong blai ka ong kita ki bamdan ya ke kerteng ha ke kitab jong ke jingem on kan tat ti ki leno la da baro ki thu ya ke kerteng ke jong pi hang ni ke khando la da habneng kam don ke kerteng jong pi namara ka bakut pat onum don batip ya ke kerteng jong pi wanum ai ba ke kerteng ke jong pi bani thu ta ni khando hare ai ba ke kerteng jong pi bani thu habneng gen amen. Namar hang ni pinda yo I ba uneu beruspa dan kerteng. Berkata ka ba penlengo. Haba da pulih ya ka Bible. Balai uneu beruspa. Namar balai. Baka jingkut ke jong uneu beruspa la da pi pet. Nganong ye pi. Ukut hei. Ngide pet de khot bar po arter ter pin yo I ya kata. Bro arngut kilai im hakan ke slakendo. Uwei im haka jing bit ke jing biang uwei im haka jing long duk. Uneu beruspa ru ya ke ai ka ba udon ke spa ka po. Ka aram nganong ya via kamet ke jong udon. Upenon kamlut ya kata hanrei. Kita baro pat wat katar nganong ya vi uklem empat nak benta jong blai. Don bahikai menong vi haban long duk ya ka pinyo beneng em. Pim don kam long duk hanrei ka wei vi don kam nganong ya vi. Ba pin don yu jisu ha ka jing em jong pi benyo ai ka beneng. Kamut ba ka jing long duk pinyo beneng la long kum ta ke kambun hapo beneng gini ginong India. Namar bun dai beduk hapo India. Ubreu ubeduk hagani ka perthai udeu ubreu bamdan yu jisu Lazarus uduk hanrei ulong ubreu pat ubaruspa namar balai ubleu don kat batu udeu baruspa kespa gadon hanrei ubleu dan ngiyo I hakum ngani ka pot pila bandon ye kespa nganong ye pi pinam la ban yo ye ka jingem pila ban lei pa sumara ko hospital ka ba hedu hanrei kamut ba pinyo ye ka jing pen kia pila ban pelut de ki paulak kamut ba pi pinyo kia ngila yo I dalaki jong ki kmat aku kini ki por menta. Baga Bible ke batai ke dekot ke bar poar ubaduk ru yap ubaruspa ru yap ngiyo I ya kata menta. Kamton ke jinga per la fiduk ne virus pa. Baro ar hiap. Pinyap baik kata de ke jing shisha ke jingyap ke de ke jing tikna. Dei nama kata Solomon hak kitab jing start jong u. Hak kitab jing start Ecclesiastes wong don ke por jong ke por ban ka bat ke por ban yap. Wei bu ba ka ne ke perthai. Uhaban yap. Bible gong pin em nyopo la ne prapos nem. Kata ka de ka baka Bible ka batai la da pi em palat I katar ko de ke jingai ai ke jong blai. Hanrai pin yap ka de jing tikna. Pin kabrip khamat nang ne. Bat la ngi kabrip khamat nang ne. Ngin plate ya ka khamat hang no. Bat yano pi kwa ba pin don. Ha kata ka por jong ka jing kabrip khamat bat pi. Bible ka batai kini tengini pulih ka de ka por de khot bar po ar ka ong kumno gospel Lukas kan reu ar po ar. Kalajati bau tau nongkrong ulayap no. Balaba no yu deki angel syaka Shadam Abraham. Utau berusparu ulayap no de balatep yu. Hang ne ka batai. Bau neu nongkrong uyap. Barhaba uyap em. Ka Bible ka batai. Balaba no yu daki angel syaka Shadam jong Abraham. Lada pikwa banba da ki angel ya pi hadien ba pi kabri kmat hagane ka perthai pi haban em kumbo try kwa pi finem Bible ka batai hanreu de boruspa uyap baka Bible ka ong latep yo pi kwa ya ka jing tep ne pi kwa ya ka jing ba de ki angel bon ngi long kristan ngi kwa tangi ka lum jing tep baka balang kana yang ngi lum jing tep kala banai ya fi lum jing tep nganong ya fi kam dei ka ba ya ka ta banai ngi kwa tangi ka jing tep Babon kilong kristan ngi haban kali la dia. Pilong kristan tam banyo ke jing tep. Ne pilong kristan ban su tho banong ka beneng. Ka dei nam ta jonga. Namar haki wei nganong ifi kam da kren chapang ka beneng. Hare nganong ifi hapa Bible ke kren ni ka beneng, bar ka batai ba ka beneng ka dei ka bashisha.
Bat ubreu ula bendu ia kata ke beneng. Wat ladau ketin ke jong blai ke ong na kitab Jeremiah blai ula it yangi dak jingit ke bom cekut ke kran ya ke jingit blai it kat bo it yangi. Hanrei larang ngim it yau blai tega tau Jisu ang ada pi it yanga tu sumari ki hukum jonga larang ngim sumari ki hukum jong Jisu. Jisu ang amla ban pen poi ya pi pat hei bangang adon. Cuma ubreu ula nganong ya pi ya ke jingem ke ba aurea ke ba klim nganong ya pi ke ba buai tanglang ula lelut ya ke pop barok nganong ya pi. Pat kala ka bamot lada kum tau bri bano ni da ka jing e jong blai udan ha beneng ki bri ki bala hok ki don sa beneng ki nong te ngila bakla po perthei pun sin ngala sacrifice kum no ni don lang wat nga dei namar kata wan perkat bakal long kum ta nama blai ulong ubakot udai ubakot ka tin ka jong try ka kran hang ne bala yap berar ki yap bar ki yap Habakiyap kini berangut, wei latep, wei lara. Lagi kita ki angel, pikwa munu berai fi. Pikwa don berai itu senduk jong pi, pempenpoi saya jing tep, ne pikwa don berai ya fi, pempenpoi ya fi sebeneng. Kata kerai, kedai bengam fi ngia bersiem. Nama hakum kan ikapor, ngia tieng ngong ya fi, you tahu dak merak klau, ngia bon ke jing tieng anong fi, hadai kamut tang bapi tieng hanrei ka bamut bapi layo e ka beneng ada pile ya kita ke hero ka bamut ka jingkli gede bakra ujisu don em ka jingem jong pi but pi em na em kat kum ka jing kai jong ujisu ong kum ne na gospel jong Yohanes men bau dang ye kren bat unikodemus ujisu ong kum ne yo Sisa ngong ong hame baya kata ka ba ngia tip ngia kren bat ya ka ba ngila yo i ngia pla hanrei pimpdiang setia ya ka jing pla jengi ladang ala ya tu api ya ki ke eru ki bah kendo ba phimngai komno phimngai ladang ai tu api ya ki ke eru ki bah beneng Jisu ang ye de mas wang ladang ai tu ye me sha pang ke ba me de ben le kan kendo mem ngai namo ukran ye u sha pang jing pen baptis wang da mem ngai ye kan ne komno me la ban ngai pat ye ka beneng tadai na mar kata kat banginang don hang ni kendo gi haban su tu ke ai bu Jisu ang ngi bangi de ben le ani kendo wan mong ke bangi de ben le ha beneng le ye ke ai bangi de ben le kan ni kendo kumno ngele ya kata keba ka beneng baru Jisuang na ngala bani thu kai badon beneng namar ngawan na beneng chani khando ka tin ka jong trai ka ong hadin bakini le yap ngi phai biang gospel Lukas tingi ne page pat khot bar phulai te hadujok ulak khmit elaki khmat habau long ha ka jingkordet bau loi iyo Abraham la jangai bat ya Lazarus ha ka shadam jagu ka Bible ka batai u kindet hang ne kena ngala banong ye pi te hadujok ulak khmit ya laki khmat kan mau hadujok pindon khmat kamut bakani ka khmat kala kut tahani khndo vila khabrep la ba habor ba vila rong ba vila temen nganong ye pi P.Mawlong ba ngam ta tangam imat syuk mo benanda yap ru tharang nganom imat em hade vila yap vila poi ra fit poi beneng na dujok pindon ye ka khmat ba finyo i wat kitu ki ba mat la ha kan ka perthai pindon ye ka khmat ba vila ban yo i bat une ubreu ka Bible ka ong ka khmat jong u kala play nganong ye pi ka khmat ka jong u kala play kala khmit ya laki khmat adu jok tu uplet ya laki perkhat pi tu bre wa thia ha ka ni ka sendok uplet ka khmat adu jok long no sarai ha shumudur ya kata nganong ye pi la plate sebeneng te no praise the Lord la da plate adu jok long no but ha om tang kata ulong ha kai jing kordet kamot eu fin kan ma meneng alapan pule na gospel jong Matius hey baka ding kam ju lep uksan yum ju ya kadang ka flame bong ten parang kamot kitu ki plea ding sukloit kada ka jaga ka bedom pi sukloit ban lang tapi yo i yang te basai ngano fi kadang nang ne ba pet nong ye pi ba pi so tanan pin yo i ba ki nong shun jong pi ki o mat jing ku ngai ngim keman une haba ngano yo vi plit ila ka khmat hadu jok kada batai shai bo udon ha ka jing kordet ulayo i no ya u Abraham na jangai bat ya u Lazarus ha ka shadam jango yo i no ya Lazarus ai tin nong khorang ulai yung te ngang ne kordet ulai yu ne Lazarus ha ka jaka kan mau kum ki brio ngim justnat mo we ki nong shon ba ki yo jingker khu ka daw hi bo kristan tieng badan do jok
baru Kristen nganong ya pi dan ke jing sunyo nganong ya pi baru wang bet dah syab ngan yap ngan kala bamut ngalayo beneng ngan syua ngan enjoy kan ke jing kumbang ngade benem dai nama kata nganong ya pi habau breu la song karo udang sobang ban kemit syaki wei pat ke heba ke bible ka omenumi kwa iki tengah jong ki wei nganong fi ha jala jong kaya jalendet ba ka ong hadin mela song kha ikwa iki tengah jong ki wei hoi hak ni ka por pi ba pet ka tharai fi nong ala kran ya pi re kan ni ke jing chi sha la ngim kala ba mot pat nangane ngim kala ba mot nangane nong trai nga ba kla ngila ha ba ka pop klim la da lamba ba ha ba ka pop klim bat ba kemil inti ka beneng ka dei be yanga nganong ya pi ka mot ya kata wanum ai be wei pi wei nangi pi ba pet hak ni ka por ba pin poi ya kata ka jaka halai ban like nya kata ka jaka ka dei tang away ba pi haban IT la dei show jisu ba habang IT mdei tang la dwai ngashi i ba ki bru ki dwai kala ba mot hoi la dwai kala ba mot le biang ye ka pop kam mot ba pi la yo breng kata haba pi dwai pi haban kat kum kata ko jing dwai banong ye ka pop nganum le shu ka bible ka batai haba uni urus pa udan hapo dujok ka bible ka batai shai ba kadai ka jaka ka ba kordet kadai ka jaka nganong ye pi hey ba nganget kata ka jing klut ya u dei nama kata ka khot ka bar pusau ula dwai ka tin jong trai ka ong ta pule Tiula pertabu lo ong kukpa Abraham. Tu isen yanga. Tu paru yu Lazarus ba unwe la ka khmut sin riati. Jong u hak bat un yo pen kriat yu thlet jonga. hang ne nganong ye fi ula dwai fitep hadujok ka dei ka jaka ka ba dwai perta ne linear kini di kentin ba penon kam pa bible kini kentin dwai ulayu ula dwai hane pertai dong dwai fi bun samthia ka ba mai poi dujok fi dwai bro chisngi bro shimet hot ngim tip shui ka si ka met ringin dwai arab sau kan ta try snai shi snai dar jing snai shu dei kata shi ong to dwai fin kan ma be kini ka jing kai chapang gi jing dwai beteng teng basin ong ta ji kai dwai la thai ki la yo sngo bale happen sngo ji pen sngo ka daw bale ba phim ji dwai hang ne ka bible ko ki dwai habaneng ro ki dwai umdei ta hadujok ki dwai ma habaneng fin poi fin dwai fi habaneng pa fi dwai kum no pe ini pe hane ka por na ka kitab ji pen pal nong ben real Bat memba ulapli la ka jing pendat ke besan. Ngala yu i hapo ka duan yaki mensim jong kita ki bela penyap no na ka benta ka tin ublai. Bat na ka benta ka jing pla yaki berkila ju bat scam. Te kila ek pertara ka tin ba jam ki dong tat lano ko try. Kenrat ubakhoy ba shisha men bishar kot ban penyar kaput. Na ka benta ka snam jongi halor kita ki besyong hakata ka khendo. Dekat masih bawang te kila perta ki perta ge ke gumut duai perta ki duai ge penyiar kaput na dujok ki ong isnei fisu to ka jing per jing duai na beneng ni perkhat ha beneng tingin duai isnei ki khon isnei ki tai tam ki duai ong penyiar kaput ki ong kumta na beneng na dujok kumno duai isnei fisu to kadon ke jinga per ka bible ka kren ngi perkhat o don ki balik shua jongi kia duai nam ta jongi kia sa nam ta jongi em ki ong penkut no e ka perthai penyiar kaput ye ka perthai ka bible ka batai on fi la fi don brai na dujok pin iu fin duai had dujok fin duai ong snai trai nga hei ba ka jing snai kan mon wala da ki na beneng ki duai penyiar kaput blai wang apchua blai num jubab ye kata dei nama kata leno ei la dangi duai ya kita ki balik no nangi namar kim la balai ei chu yangi ka bible ki keren ya kata hare habneng le hadujok pidang duai hang ne pat pi duai nem ju duai ne perthai pan fidon por na em ya ka ban duai ne fishim sting bahaya ki jing duai fidep ka bible ka batai sepang ka beneng habang ka pulis sepang ka beneng anong yepi talong ka jaka ka ba Matius san khalar Tu ekmen tu asar kemen ru namar ka bakrau ka bainong jompi haki beneng. kalong no kadai ka jaka ka ba ban yo bainong amen dekat balai ka batai ka jing trei lada pila trei ha beneng fin yo ai bainong pila benong ni ngakat ni ngalale ngapat yo bainong fin sa yo shisin yo ki kon Israel saus pa lai pos nem ki don harijeb haka shimit ki yo bainong ki ket ikak ser le ki bolti ki ra shiklep mat la don kam tang shiklep mat don kam yo ka bainong bar ka bible ka ong ka beneng ka de ka jaka ba yo bainong om tang kata na ka arkoren san iwe to puli ka ong no Namar ngitip scam ba lada an liet no ya ka yeng jongi ka baha khendo. Kani ka yeng trap ken ngidon ka jingtai na ublay. ngidon kay lada fi pet ka ten pareng kong building ngante pisa yeng ayu mentang ni hanroi ha beneng pidon building amen hey bagandon kata ka duriau
Keduriau yet ka ong. Haka kita cipen pau nong basau dekat ben riu ka batai. Om tang kata beneng ka don ke cing kawai. Lala fi pule naga kita cipen pau nong bakat kendai ka don ke cing kawai ha beneng. Hang ni ha pertai da bam. Ni ngam long bam utu, ngam long bam itu, nganum long bam itu. Ngam tep ha beneng da jing bam ayu han rei barok jing bam ngin long ban bam. Amen. Ini pai biang gospel Lukas dekat ke bar pesau arpesan. Tiu la perta bulo ong ko pa Abraham tu isnai nga tu paru yo Lazarus bo unwi. Ila khmut chen riati jong u ha ko bo nyo pen kriat yo thlet jonga nabala pen kordet yanga ha kani ka thlet ding. Tiu Abraham ulai tu akun tu kan mau ba mame kat ba medang em mela yo pediang ki ek ba bha ki jong me kum juru Lazarus ki ek besnio. Rementa hang ni yo ula pen tengan ya me ti la pen kordet. Bible ka batai hang ni bo ne urus pa ulah perta bat upan ya kani ka weng ka jing sunai. Berkata kedai bo unwe ya ka khmut sinriati nang ni nak khmut un suwe ha ka bat unyo pen kriat ya uthlit jonga unyo ayo pen kriat ya kan mau ha beneng findan thlit findan ayo thlit ha beneng ro bat ha dujok findan ayo thlit han re ha beneng ka thlit jong fi kanung kordet ha dujok fin kwa kat no fin kwa bitang si drop man pentingan ne pen kriat udah kuat. But pitep, apa dujok, kadon kejing seliang, kadon kejing sengau kumbadon hang ni pertai. Siapa per ha pertai, piyo ikum, ha dujok pinemiyo. Wow, perkat ya kata. Ngam penting ya fi, kini di kecakahan mereka bersisha. Namar babun nantam juyalap rasa pang dujok. Nah haban keren ya kini di kejing sisha. Ada Kristen, uang mengam kuat bandan hang ni, uhaban sungtu, ban email ade. Nong bot jong ukres. La ban em yala de. Nong bot ya kan yam. Ban em yala de. Bau ukres keng. Hang ni ka pertai. Ka Bible ka batai kan ni ka jaka. Ka ba pen kordet bat hang ni Abraham wong. Men ba men don ha ka pertai. Une ulayo shisha ya ka jing kordet. Han re meme melayo ya ka jing pentingan. Han re menta kalawan sa ka jing kala. Buong mete Abraham ulayo tho akon tekan mau. Mame kat ba medang em. Uladon ha dujok kan mau hane. Hara ka jing long khon te khlam cham ladu. Baro badon ha dujok ki dei gi khon jong blai. Namarang ne Abraham ong me yu ne ong no. Ko khon. Ka jing long khon la ban pendu ya kata. Henry. Tang namaro pia long khon la pat ban kedup ya pi. Hara fiap dan tangar teli ka jaka. Ha beneng lan ya dujok. Kamdan bah pedeng. Bahata pedeng fin da poi. Bandan by dwai nam ta jong pi. Bapin sa poi pat. Nganong fi kata kamdan hapo ka Bible. Tadai nama kata hang ni bagiyap. Nganong fi. Ruspa uperkat banya sait dala de. Hapo dujok. But Abraham upen kan mau yu. Kokon. Kat ba medang em. Melayo pediang ya ki ki babha. Ki jong me. Kumjuru Lazarus ya ki besneo. Kadiri ko po kwa ban kren ya pi. Ya ke ka ba pi yo ka babha. Fi penon kam nam ta ke kata. Nakabantay yala de, nenam tau try ne. Ban ruspa kam de ka basni nganong yapi. Hare ai ba pin ruspa om tang nam tay la de. Pin ruspa nakabanta manong bangan yo ban ai ya ka hima ka jong blai. Amen. PM nakabanta ka hima ka jong blai ne PM nakabanta jong no. Hare menta kadon ke jingkala. Kadon ke jingkala. Hapo kendo ka badang em, mela em kum ba me em ha baneng yo ruspa ong. But uneu la em kum badan ha dujok. Hare menta wong ka kendo ka de tang sipor. Hare menta kadon ke jingkala. Baru ni beruspa udan pat haka tak jing kordet saki bam cukut baru Lazarus haka jing suk haka shadem ke jong Abraham saki bam cukut bela ah ni kertang shadem Abraham ke mut ni ke beneng ni ke paradise bar hadin jong ni ke tin ke jong try une uya sat u Abraham u batai susu dekat baat pun riu Nalo kini baro ru putet labus kam ya ka karai ka bakrao pedeng jongi bat jongpi bakum ta kita ki bakwa ban let Shillong nang ni shapi kimla lemne kita ki banang tu kimla wan Shillong shangi mut keladon bet ka karai ka bamut ka cing penya klat ubriu bana beneng umla melet kai dujok ubriu na dujok umla melet kai beneng ha de khot ka ba ar punyo ko uteu la ong ha ba kum ta nga kerpat ya me ko pa ba men pa ya u sha ka yeng u pa jonga hadin ba de bia sai chwai la de man tau sedang banya sai nam ta ki ba yeng ki jong u na pot dujok ngam tip ha ka ne ka jaka ba don ka nungot ki ba yeng jongi dengan sai na dujok nam ta jongi uang hang ne ona ba ngadon sangot ki para uang ngade ban ben bedo bagi para ki pertubut yang
Nabangadon sangot ki para ba unyo maham yaki ba yo kiru kinwan shagane ka jaka ka jingkorden. Finde yi hang ne ba duai wang pa ino shaka yeng ka jong wang nabangadon sangot si para ba kiru kinenai wan shagane ka jaka. Kan mau yo don ki badang ya sat na pot dujok ban ong wat wan hang ne. Kabamut hat dujok pidang don tu jing ngolem. Pio e banta pidang don gay. Kejing ngolem. Udang kan mau bagi para kita nak pertai. Umur bagi lapoi syati em ba finum kan mau syu dan ki beri ki pekat la penyap ila de. Lakut jing ye. Tadi bakut te biang kan. Bamkut te hi. Hang tali nang kan mau hading tahu. Pelai ngap dekut ila de. Bible ka batai hadin jong ane. U Abraham wong kila don kinong itu lupa. To ai kin sngo yaki. Dai nama kata hakan ka pertai. La don kinong elap ngap yaki. Amen. Wahanu mong banganda post new email da wan da mit inda maham yang ah. Wahanu kwa ya kata. Namar ladon ginong itu lupa ki don ginong elap ngap yaki habaki kerani pi. Namar balai fitip ujisu udah experience dalade ya ka hadas. Lada fi pule naka kam apostle kalnong ka baar de khot balai puwei. Abang lai ilupa ulakran shpang kata ka jimpat Chris. But om la eno ya ka mensim jong u ha hadas. Klaong hang ni keren syai ba klem syam la eno ya ka mensim jong u hai. Hadas ni dujok. Ujisu lek sa dujok. Nomor uklem yap kumu breu ubahok. Uyap kumu breu bapop. Om tang kata fida pulin ne pasal saw khandai ro kong. Te kane baula kiu kalong ayu. Tang baula wan hiar shwa syakita ki jaka ki ba kampo jong ka khando. Ujisu ula lek sa hadas. Hada umdei ba ulek namar ba ula lepop. Namar ba ula ba ya ka pop. Te mata hagas tishan rum na wasan gong. Man bangi nang long ki ba pop. Ukris ula yap ya pli. U ya pli no ya ka pop jong i ushim no halade. Ba uwei pa uwei unumpoy siya po hadas. Ba habang nga mapingi pediang yu Jisu. Ngi pediang kay ya kata kaching ya pli. Ba u Jisu ula late ma u nam ta jong i. Namar yang ila ka ha ka pop. Ba u Jisu ula shim no ya kata ka pop. Namar ba u Jisu ula late siya hadas. Nga ba mapingin undan kamsyu ban late ken. Ka Bible ke keren ya kata. Wang wanam lek cakap tu jaka, udah maham. Dari nam ta nyo posen udah keren Jepang kata jaka. Baru wangan lek mangan nam ta jong pi. Namar ngam kuat bapi pin lek sata. Ngam kuat bapi pin lek sata. Pagaktin jong try kong. Sti sinong Hebrew. Nong ga bakandai de khot ka bar punyo. Dia kembali abu aki breu banyak tang sisien. Bad hadien kani kawan ka jing bisa. Kabamot, sen bo breu la yap hadien kata kay. Kawan ka jing bishar. Kajing bishar. Kani kajing bishar yu. Bau breu dan beneng nal ni ha. Dujong. Upol wang nga syong sa hang ni kendo. Laneng alit no. Ngan persobayo blay. Namar wang khot si paupat. Namar ngatip bang haban yeng. Hakata kajing syong bishar jong u. Bangala ban ay. Ya ka babha man ang try kat bangadang im. Nga im man persobha. Day kata upol. Uto hagas ti syaki nong room nong bakat arwang. Banay tino. Ya ka met jong pikum kajing knya ka ba im. Ya kani ka met nganong ifikay ka ba pipile ha kani ka met pi habanay ka jingken namo kani ka met ka balaay pi ka day ba pini pli ya ublay ha kani ka pertay hey ba pipile pilong mulu pilong jingshai nakabanta jong ublay ha kani ka pertay ba ki bri ba ki pet ya pi ay kin yu iyo ublay ne ha ba ki pet ya pi ki yu iyo ya pi namar bun sir fite kli fitip pindon hangno kinom no uday stang ublay utip nganong ya fi ublay uang nga tip ken de ka tang la ay pi ba pi pin rai. Day kata ngai kani kajing kai bapi pin rai. Hey bapi pi kwa bandang nganong pen rai mangan ta jong pi. Yo kata ko siu nang Jisu kanong pin ta jong a bang nong lech dujok. Om la dap yap ta jong a. Cuma benda pilek duai jing duai kala pamot ha dujok kam dan jing mo de Jisu ang. Kladon ka karai. Tin ka jong trai ka ong ha kitab Joshua nong ka ba arpusau. Dekat ka ba kat kendai arpo ngini pet ye ka jing long jong blai. Tiu Joshua lo ong hau tau pat ba pi pimla ban syakri yau trai. Namar ulang blai bakut. Long blay with shen. Ono map ya kita ke jingpalat ne ki pop jopi. Lada pin eno you try, but pin syakri ki blay kala. Anda kum ta on pai bon persniu ya pi, but on pendu khot ya pi. Hadin baula le pai ya pi. Try wang ngai sin ya pi, udah kada patai syai yang tu khot barpo. Wang ngai sin ya pi ngai i pi ngale bai ya pi. Hari kamut banganum penhiar keput lada pi le pop. Tin ke jong blay ke keren syai. Namar bun sing yong yo ublay wisin ay ngan sa yo ay kabanang em ublay la wisin ay lupa man ta arajar snem man shwa da wisin ay de kata ay no ela jong ukon jong uba marway but uno dan bad ukon udan bad ukpa ka Bible ka ong utabla yo i ukon la yo i ukpa ban poy siya beneng de tang Jisu galenti bad de tang Jisu balong jing shisha bad de tang ma u ka jing em de
Balarang ngim don yu Jisu ha ke jingem jongi. Kanam don jing mut ru em. Ala pitep lot ia ke jing kai jong ki wei pat jong ka tien ke jong blai. Namar au fi ka Bible habang apule ngala banong yu pi. Ka batai ngi tang kini artali phang ka bneng ba de ka dujok. Baru wong pi ba pule pat pi don na ka khando. Bad napok khando pi la ban rai pin don na bneng ne pin don na dujok. Bad kar kom im ke jong pi ha khando kan batai ya kata. Mdei tang bang ilalong kristal man ong ila ka bneng kala de yangi. Hanoi ke jing shisha ka de bangin im ya ka kat kum ka tien ke jong blai. Ladang ngam pingi im kat kum ka tien ke jong blai ngong pi ka sngi bangin kabrik khmat nang ne na perthai. Ki angel kin ba yangi. Ladang ngim im pat kat kum ka tien ke jong blai babon ba yam nam ta jongi. Hanoi kim te bangirong in yam hang ta. Ba kordet. Plit ya ka khmat wow hey kum ne. Dei na mar kata ai men sim ya pi ha ka ne ka por. Kam dei ba penting ya film bangan ne ka jing kai. Hari kini dia jing shisha, ka bneng galong ka bashisha, ka dujok galong ka bashisha. Piwan sang ne ka perthai kam dei ka rai ka jong pi. Hari pilet na ka perthai shei ba pi pindan kam dei ka rai ka jong pi. Balada pi ong. Ublei utip banganga telot, ublei nganga tip ba pilong ba telot. Hari pim tip mo ngarum ngalong ubatut shen. Ngi haban sung tho yo ublei ta bangi puli ya ka Bible, ngi puli sya phang ka jinglong ka jong ublei ru. Ublei ngalong batut shen. Ada pile pop ngam la ban map ya bi ka benang gede ke jaka nak benta ki priu ki baklan ya utra hoi ngila ju em ha ka pop ngila kha yang ngi ha ka pop la pun yang ngi ha ka pop hanre ngila ban light na ka pop namaru Jisu ula siu ya ka dor ne ka ta bainong jong ka pop lang babu IT no ya la dehi dalade wang utip bu breu baro un poi shahadas wang ngangan lej na ka benta ni habu Jisu lej marwe nganong fi ula lej na ka benta ki benreu baro hangta ba manga ban ma phi bangin poi ha ka ta jaka banga ma phi ngin poi bangin don ha ka ta jaka ba ula pan kre de ka ta wang ngangan lej ya kan pen kre ya ka jaka nam ta jong phi ada mo ula lej ban pen kre ngila pen kre na em ya la de ngila le na em ya la de kat kum ka tin ka jong blai ne ngi imsa kumbangin em serta ha kene perthai namang i ki kristan mantang anong i fi ki perkhat kumbangin em sa ha kene perthai ki perkhat ba lada yap lada don bedwai no la snai blai ngong fi ubriu para briu unum la bania sa dei ha ong fi dei tang ublai ubaya sa nam ta ubriu baru Jisu ada biasa nam ta jong aba jong pi arajar snam man shwa manta ka de ngi taman pediang ya u bad ben em kat kum ka tien ka jong u train kur khu yang i ha ka ni ka por ka jingkali ha ka ni ka sngi ka long fijet ya ka bneng ne fijet ya ka dujok kan ma ka ni ka wei ha bo bleu la thau yu breu la ai yu breu ya ka ta ka man lai luin bar shim la thau ya ka dujok na ka bentau breu hen re yo saitan ba ya ta ki angel ki jong u yo breu la thau ya ka bneng ba kum bo por uang ba kai traisnong ka jongi ka long ka bneng Nrai bun sien ngi kum ki bring ngim jet ya kata ngi jet bet ya kata ka dujok ngi le persha bet ya kata ka man ka jong blai rai ha ka ni ka sngi nganget pinlong no ki bring ki bastan ki bejet ya ka babha kan mau bha ka ni ka wei Jesus Christ wang ngalong manga ka lenti jong ka jing shisha ba ka jing imde dan meno bala ban le chukpa lanya u haba fi pedang yu Jesus Christ ha ka ni ka sngi pindan mendekat lambat u ha kata ka jaka ka ba u labu namanta jengi iwei pi wei berkata kadai ka bneng maraka ni ka sngi yo fi ongalong tau breu bapom kan mau ka Bible ka kren ni ka wei ba Jesus Christ ula wan khnang na benta ki breu ki bapop shal ma wan na benta ta ki bakhia wan na benta ki bapang wan na benta jengi ki breu ki bapop bon ai ka gm ka jong u ka bathamai na benta ka gm ka jengi iwei pi wei compare ka Bible ka ongi ka ni ka wei la ka pop ka jong fi ka sawan han kan le ka yor la ka saw buthu kan le ka munyo lang brat khot karpa noi ka teng ka jong trai ha ka ni ka sngi aba khot karpa ni ka teng ka jong u pinyo ya ka ta ka jing penem pinyo ya ka ta ka jing em ka bathamai but I ban register no ya ka teng ka jong fi ha ka kitab jong ka jing em ba ka ta ka dei habneng yo ha ni ka sngi yo fi ong ngalong bre pop ngin let ban duai na man ta jong pi compare ka pop yu ba pila le ha ka ni ka sngi to plano ya ki pop ki jong fi how try ngidan ha ka ni ka jaka ban yarap ya fi ban duai na man ta jong fi pila man buat kini ke jing duai na dien jonga ong kpa jing ba beneng lom khoi ka kerteng ka jome ngawan khmat ka jome ne por ka teng Jesus Christ no pen im jonga ho try ngolong shau breu bapom
Ngolong syau tau breu balarem ko try. Shisha ko try Jisu ring aingu. Mamiit pelat yang aku try. Mamiit kata-kata yang aku try malah aitino ela ka jong ka jingim ko try. Naman ta ki pop ki jong aku try. Ba shisha ko try kanika sngi. Ngawan man plalu ko try. Ya kita ki pop ki jong a. Hai ba me ko try mi yo man sai khot ya kita ki pop ki jong a. Daga snam ko kodor ko jong me ba me melapen mi. Halo ka ding pna. Mano no kene sngi nganom long shu. Jong saitan. Ring an long no ukho nu jong me. Ba no kene sngi men don khat lambat nga. Ba ngan don khat lambat me. Mangan long khon jong me. Ba men long ublei jong a. Ba thoru ya kerteng ka jong a. Ha ka kitab ka jong ko jingim. Ba ngai ko try. Na do kene sngi ngalong try snong jong ka bneng. Na priang ye me ka jingim ka jong a. Ko blei shibon try Jisu ya ka jingai e ka jong me. Ngapan bang dem kini baro orteng Jesus Christ no prim jong a. Amen. Ngangat aba fila duai kani ka jing duai. Ngangat utrai lo awan po ka jim ka jong pi. Baru syong ha ka jim ka jong pi. Bad yai ne baru utrai hado ka bakot ba fin poi siya ta ka jakat try snong ka utrai lo abu na mata jing iwe pi we. Makata ka de ka bneng. Yo dan apa jong pi ru akan ka sngi. Yo vidang kwa shishu ka jing slok ne ka jing duai. Pila ban phone tiki number ba fi hati ki screen ki jong pi. Dan ni fila ban wan kan doi ngi ka office jong ka Potternet. Kebenaran apa Nongthymmai Nongkhryiem. Tetat adu ngi syam yang pat ha ko ipat ka sngi. Ublei jong ka jing sok ulor kal lembat fi baro. Amen.